Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Saung ngot kintup yo menteri rangba u konrad ki sangma u simbut menteri rangba u ba prestun tinsong u lampang ka yeng dorbar u ba metba lingdo bat u MLA kathan u ba balajit ku par sinrem kila ot lang yo ribbon kum kadak ba plie ke jingking nar basno ledoi na shiliang kawarau hatharia sobar menta kasngi ya kani ka jingking bajrong tam ha India lasna ha ka jinglut ka ba South Khandai point laispa khandai pusan klur na ka NLCPR ka tanat Ministry of Development of North Eastern Region ka Sarkar India ka penyaso ya ka than Bholaganj bat ka sobar bat ka Nongjri